Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hakajing alam ubak penyat sing SIM Chief Executive Member but ubak pensngan NSIM Deputy Chief Executive Member hakanok pai sngi jong ka arpun riu tarek unai luar araja arpusau kalau wan banyakran but UCH Vijaya Shankar ulat kejela halor kibil kibra sakut hakamiat ulat kibadon kubah nyotli AA Habakran sikilat pathai kubur ubak penyat sing SIM Chief Executive Member ulaong bakidan artli kibil kibakongsan kata Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Bill arja arpulai but Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill arja arpulai kibadang sateng ban munjur daulat na padeng kini ki nyotli artli kibil kibakongsan ha kata Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Bill arja mulai. Kini ka bill benta kelapoi hayang Raj Bhavan, but nila pensol ya ulat ba kini kalong kebedan kam hadu kata-kata. But nakaliang governor langsung tu bahaya ni ka bill, lima kini ka bill kadai syapang kajing penkop bor lani kajing itu dakaan ya kajing terikam jong kiseng samla hapok kisnong but kiseng kentai lani kiseng long kumi hapok kisnong boro iskata kajing don jong kiseng kentai kiseng long kumi ni kiseng samla hakini ki hakisnong kajing terikam kasulong be tangkat kum ki praktis ki baju jah boro iskata nekam pat shimladon dakabor jong ka ain ban itu ya kata dan nakal yang kajungi ngila penslo but nakal yang honorable governor la syai bah by day ni but nakal yang honorable governor la aiktin bakani kalong badan kam but ba insa le no kham kloi but pendap ya kani kabaar pan na padeng ki nyotuli kini ki bills ki badan kam ha kadi ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill arja apply kani ka bill ru nilayo ban yathu ya honorable governor plus punat ha habini ban tip kham ha shapang ka jinglong jingman jongkariti distro juni khamtam kumki khasi bangidon ya kani ka kakur kajat juni de hadu menta la benong kat kum ka research ki babun la benong ba kum balai hajar tam teli ki takikur ki jat khasi iladon hakanika jat benri wajongi henry hadu kat menta ada ki ong ki kurs im ne ki kur maulong ne kur saukumi ne ki lingdo ne ki nongrum ne kino hadu menta 4 shimladon daga jing itu daka ai dan mata kata ngismo bakani ka bill ru khalong badan kam kani dika amendment hapo kani ka Khasi Social Custom of Lineage act kani ka principal act arja nyo kani but mentangi wanra kani ka bill amendment bill arja apply ya kaba ban yo ban itu lani ban register no kerpang yakikur kijai khasi kijungi baro kenang baka jing trekam hakikur kan long renti namar menta PI Khasi Tribe Certificate na kaliang council kumnungin la ban pensisha let's say ban yo jing shai ne kirang bakur manu hadu menta ki bla khamrang ba ki kambe baki de kirang bakur henry lingba ke ni ka bel la ngi la yo ban kelong ai ka bamut de undan betang uwe urang bakur bla itu dakakur bat la pen scam na kaliang ni ka district council tekini de kindiat ki banga supashat ya ki jingdon kam ju kini ki artli ki bil but ya kiwe ki bil ngan sapentip khamtam ka ba don kam ru kini ka Khasi Hills Autonomous Regulation and Administration of Land Rules arja apply nila yo ekalan act how arja arpuwe menta ya kini ka land rules ru ngidon kam banang penjanai susu ya ki kendon trekam hapo jong kini ka act kenang baki ba khasi ki jongi ki badon ki kendo ki siap lada kalong kanong rem yeng ki rikenti ki jongki ki kendo shimet ki kendo kur ki kendo raj ne ki kendo ki bai dei jong pai ba ne jong no la ban register yaki kat kum kini ki rules niki an ki baladon hapo jong kini ka ak ka bangila yo bat kini ki rules ka bangin sayo ikajing menjursion dengi don ru ikani ka Regulation and Administration of Land Amendment Bills ru hindiat ka jing penkela arhajar arpusau dengi don ru yakani ka Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill arja arpulai de ni don ru yakani ka Khasi Trading by Non-Tribal Amendment Rules arhajar arpulai but ni don ru yakani ka Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election
of the Lingdo Menteri Lingdo Raj and Sodar Shnong Administration of Soyong Lingdo Ship Bill Arja Pulai. De kini ngesno ba kidiki badan kambha borok nyotuli Henry nakalyang juni la kham pensno banjur ya ka office jong Honorable Governor ban yele katbala ban pendap no syakini ki ar laitli habede ba kini ki bill ki ba kausan di badan jinge dei bhag man kasni haga jinge troikam se ka long brio man brio khamtam haga jat brio khasi ke juri ni la yo jingshai ni la dan da ka records kaju long hi ka practice ba hadin bala de pass yaki bills na po district council kalek lingbaka district council affairs department jongka soka jela de hakas district council affairs department de ki hab ban pen kre ban forward sha shani sharaj baban ban yo gajing menjur de henry nadu bawan ka sokar MDA ngikin mau hau arja khatra kala shnaru yakawe ka export committee kani ka export committee ka bantang supet ya kani ka bill ka pengila pas debat habede bak kata nakal yang ke DCA kan forward kum bakalong de kenang badadon kanu ki let sila benong ki jing bakala baduna barit baria leni ki minor error mistakes de let si ki koma ki full stop kini kita la ben kedo hangta de kum tangkum ta he nakal yang ka DCA leni ka export committee Henry ka babun hi ka debet ka bill ka bala pen kre nakal yang jungi bala yo jing menjur be kumba kade benlong kamdan reka jing penslam na Honorable Governor so komen bangi yo governor batmai ba shimkhia bha bat basuthu bha habede ba kam jo ka district council te kidon le si ki kam ki ba ngimla benong ba penslam na DCE department nomor kidon ki por ki bangi hab ban penbej kidon ki shiti ki ba ki hab ban ondala poi DCA na DCA si kidon ka kajingya penbej ikini ki bills ba ka law department jo soka jela si don katu kani kajingya tingku ahniantai leni ki jing kwa jing pensyai ya kata ki hab hiban ha biang shangi tele si ha kani kajing ya lenti ka ba la poi sha DCA na DCA sha ka law department wan biang sha district council hangta ka shu delay khindat henry banong ban penslam nakalyang soka leni ban penslam nakalyang governor kam don kum kata ngila bot dien nadu bangi pas ngibut dien ya kan ni de onda ngila bot dien kidon kijinge penbej hangni hangtai ka ba nakalyang DCA kala pha shakalo department nakalo la pha yang DCA ban ya penbej bat ngiru kibabun kijing duna hangta ngila de penbej ban ngila pha biang de hakata ka jing ya lenti kumta le sika shimpor ka tu kan ni henry ya ka jing 1 point jong ka bill napo DCA department Shah Governor's House kam shimpore ki bills baru nyoteli kila don hangni minta ya keren cepo kalong no respon ka katkum ka jing ya keren ka jongi kalong ba new Honorable Governor sngap ha but shimkhya bha ye kanika kamtam hagabedi ka district council udah sultanat bah ban tip ba ka district council kalala ban thau kat ni teliki an de da khenna du kipor ki ba khaman shua but hadu kani ka samoy trekam ga jungi khamtam ha kani ka samoy trekam ga jungi de sedla ban ong nila create history ki ba bondu ki bills de ha kani ki samoy trekam ga jungi ke bangila ban shna na kam ta jing toy jung bai ba no assurance ma approve no ha nakalyang Honorable Governor la penso hangi ba katu kat ni teliki bills ki ba nila penso ba kham kerke bang nyok pentulun na hikam nakalyang juki kin ana ka sen kham kloi Habathin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye comment namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya